buon sin kinong India jongi ki de ki brio ki batre stom ki basmat bha ban tre ban kta mo la danga kren ni ki brio ki badana po government service la ne po private sector la ne ki bale business badru ki barab bariang mo ban pindap pendiang ya ka si yeng ka sem ni ki khun ki kti hanre wal hapdeng jong ka jingbun kam gumni bro chisnem chisien chisnem ki shat pulut kapor ban let kai ban shangkai shieng chisem shi lok mo la ni shi khun chikti shikinu kinu ki jaka ki ba itanat kumba phi hangni po Meghalaya jongi bun ki tores baro strang chilior shkiwei pat ki jaka po Arunachal Sikkim Goa Himachal Ladakh bat tok hapo Kashmir badan kawei ka jaka ka bakiong mini Switzerland mo ka jaka ka bi itanat bha do kata jaka ban let pulut pisa shabar jong ki India along dangla ba pulut hapo rile jong namar kani ka jaka kalong ka ba itanat khamtam ha ka por liur ni ka de ka jaka ka ba pengat bha ban shangkai hanrei klempoi perkhan ho ar pho tarik April 2000 pusan la jer khat ba santli kini ki riu shim kabu ki riu ki bamdan shu ya ka jingken brio mo ki ba ngala banong ki riu ksoi lani ki terrorist ki wan san ngut hakariam spai ban ther kuli ye ki paiba ki badan hangto ka ba khamso phala hashwa ba kin theru ki dekli mo phidei kaniam ayu la da ki dei kiniam Muslim kamut kila lajem hanre la de kidei ki Hindu la ne ki Kristan kila sha penyam ben hangto te kumbangi teb hadu ar phun riungut ki bayap ar phusan ngut kidei ki Torres bat buod ba kidei ki riurang ba badru kidei ki Hindu Kristan udai tang uwe na po Arunachal bat uwe pat bayap na preng chong kita udai lokal mo ubatre man pendap jakpo yala kayeng man kasngi da kaba shuyalam lan yeki Torres lani penshongkula yeki Torres penban poireng khat kata ka jingjia ukwa ban yarap ye kita ki Torres ki ba uyalam tu yada ki ulet kini ye kata ka pistol na kita ki Torres penban usyasit penban hapo syadem badang ni hapo padat mongalap nong hadu baun dayap hakum gani ka jingjia po Pahalgam ka long sha ka khobor ka papan smit ka papan sir ka papan tiang padro ha ka joga por ka papan sosi amtang ye ki brio ki badan hapo jela India jongi hanre habarohi ka we ka parthai ki sosi ki ut ki yam ki sudiao haba don kai ki jingjia kabam parabrium dan su kajingya tiblem kajingya skolem mo da kaba supenyap pathar ye ki brio ki balului ki bam tip ye ki bawan da kajing kemen kajing sobha man pej itanat ye kajaka man pen kemen ye kaman sim man pen sutanat ya ulok ya kalok leni ye ki khun ki penban kajia man kumni mo tengah real dia habang pej ye news ngamla tangban sengap haldi mo ngakwa ban share khamtam ye phi ki perlok projor ki para ri khasi ki jongi ngatip bon na pling jongi ni mi shabar nak menta ban let puli nak menta ban tre ban kta nak menta ka kambala nak menta ban shang ban jungo kai par thai bat kumta ter te henry la dangi lej makanaru habangi lej de kijing sobha nginam kwa ba ngin wan phai de kijing sosi mo ngin lej de kijing sobha ngin wan ru de kijing sobha te kumno ngin le hangni ngin yuthu yepi habangi lej chabar kan mau kawe long ba phide ban ra khaw na la yeng badru khandau mo khaw ban yada ya kere phi halanti hasingking ban pan e daw pan e ringiu phi re khandau ban ba pin long ye phi ba pin suk kaman sim la de phidan hakru ka jeka ba pin yo ban thia suk thia dem hagata gar kwam ma badru dan ki brio ki bara e ko teng ki sotolot teng ki so swai teng ki so pang ki di da to ko ka bakira nang ni na la shnong la jong ka pan ko ka pan khia ka pan khlain ka ai bor ai man se mi ki hoj hang ni ngam kren ye kano ga niam na mar la dang kren hakayap hakadu anum don niam mo ka jing im ka de ka bakor dor tam haka jing im jong hi boro man ka singi te prlok projor itai bang kwa banong e phi na mar na kren ru lamba ka experience ngani thui pi por bangasa hostel po North India nga la yap tang de ki lai second ngani thui pi tang de ki lai second ngala yap rei badon khaw bat khundo ba ngara banga shaj
bu hajakatia la jong po hostel himat day long bau tu khau pelaj em yang ho nyam kwa bani thu ipi ka tak story ka bangala jap tang kilai second namar ka de ka story ka bajrong bha hanrei ubayada ke renga ka tak por David ukhau bat kundo ubangara nang ni na po ri Khasi jongi takadaw mataru hang ni ka message ka long ba haba phile chabar namar kimi kpa ki men para ki prakur prakha ki jong phi ki pha e phi chabar ban puli le ni ban tre ban kta de ka jingmen ka jing sobha kim kwa ya phi kim kwa ba anda phi wan phai phi wan kin kan long ka jing so si mo rei de pha e phi ka jingmen sobha ba wan phai ro wan phai de ka jingmen ka jing sobha takadaw hang ni kumbang ong phi sin shwaban pangkut ngam kraniam ngam krane ngam ong ba ngej be la ne ngej yu kata kade ka jing shisha kumni ki Khasi hi borokawai ni dei ban le kata ni dei ban ngej kata hoj bun ki prolok junga ki badai na kanu kan niam ru ki shalle ado manta ki shara yu khaw ma kim per ki de kristan ne ki de niam Khasi ne ki de niam yu dei ki dei ki Khasi ki le yakata khanang ban yada yaker yaka chingim ka jongki te tangum tai khoble shibun ngin sai kan do byang ko video